Ka Deputy Commissioner jongka South West Kasiris District, ka Kongsi Kharkongor hakas ngibaar, kala plipaj ba ya ka Swatch Survekshan Gramin, kabalapan kan mawi ki pajba anong sosnong, da kabaong ka jingkhud jing suba kalong, ka wei ka baron kamtam hakisnong kitaw, kideban perkat ng nesyakmat, da kabakan tu ba kideban penon kamhok ki kampenroy, kibawan lang ba ki skim sarkar, nadu ki jakali syabar, ka bat kiwi de, namar ka jingkhud jing suba kamday tangjong uwe ne arngut, henry ka de jong baro ki pajba anong sosnong. Kala banjuru halor ka jingdon kam bandon ki jaka tenyut, ki bapaka katba kapor kadang biang, da kaba ajing mut bakinya perkat tamaino, banwat kilat klenti rangkat, ka jingkarpat na ka office jong executive engineer ka PHE, leng baka Swatch Bharat Mission, bakinya perkat kumno banlay anang nesyakmat. Kala ongru baka jingkhud jing suba kamsyong tangha kabalumi kinyut kinyer, henry ka long kabadon kamru, ban biang ki jakali syabar, bat ka kabapahu pahay, namar lada don tang ki jakali syabar, klem ka kamdon jing muri eiru Kalau ongru baleng ba ka jingdon jong ka jal jiban mission, kalalong ka jingarap na kamta ki paiba anong sosnong ban penpoy haman la ki thluying. Kaya ka jingbut jong ka Swatch Survekshan Gramin Arjat Huwei. Ka jingbut jong ka Swatch Survekshan Gramin Arjat Huwei kadai kata ka ba ngi laju le bat ngi laju pelong ha ka ba ka Ministry of Jal Shakti hapo ka Department jong ka Drinking Water and Sanitation ki ju pelong ya kini programs man la kasnam na du usnam arja khapra. Te ha ba dai bat men ai ranking lan dia ban ai kerdan ya ka district ya ki states bat komta ter badan hapo kari India ka jongi. Te ha ba dai bakane ka jimut jong ka sarkar India kalong banwara ya ka sense of awareness, nah tadi yang banwara ya ka sense of responsibility, badru ya ka sensibility hapo kinong sosnong kijongi, ha ka bedai bat ka jikhut ke suba, da ka pelong ya kini ki survey bangin yo ya ka jing ya ka jiktmu bangin yo ya ka jemut na kinong sosnong. Gani ka hadu kanu ngilala ban wanra ya khut ke suba. Ya ka jingkala ka bede ba khun ka subah ko kisnong kithaw ki jongi de ka jingthmu jong kani ka SSG ka lomba ngin wanra ya ka awareness ha ki nong sosnong jongi kita ki badan hapo ka district ki jongi ba nginesiam khia ba nginesiam talang ha ka bede bat kani ka jing ha ka bede ba kani ka survey namar balai kalau ni dan kam ni ka jing khia ni dan kam jing trelang namar ba kani kan warna ya ka jimento ya ka district ki jongi ha ka ba kari ha ba lada ka district ki jongi kale ba ba di wan sakhmat ha kani ka ranking kimdan sibon ki jimento ki ba ni kum ka district ki jongi nya sayo ha ba ngin yo ya ka jing ya ka recognition ka bangila bano tane ya ka jing itho ha baro ka bai kari India kebaar kalong kawa ki haba ngila yo ya ka recognition ngila pa habang ngila pa khmat kidan shibon kilar glanti ki ba sakar India lesi kala ban perkhat bat kala ban ai ya hangi ya ki scheme lane ya ki ba ni kum kasnong ka jongi kum ka district ka jongi ngidang don kam ba ngidang la ban penolong susu ya kanika jingkhut ya kanika district jongi ka ba khoi ka suba de kumta ha ka bai dai bakania ka jinglon singi ka deka SSG arja kue ni kerpat ya kinong susnong jong ka district jongi ba kenya simkhia bat kenya simentalang ha ka bai dai bat kanika ha ka bai dai bat ka jing ai ya ki jingmut dan kita ki feedback ha ki brio ki ban sawan ha ki phapo kisnong ki thau ki jongpi nadu ka pratanik jong November arja kue ter noi ka school bat kumta ter ba anda ba ki brio ki wan ngin ai ya ka feedback ka ba badru bangin badru kumjo ya ki mentrisnong bad ya ki saudarsnong bad i committee ba pher ki badan ki snong ki thau ki jomi ki ba pe ya khoi ka suba ba ken pe nya ba ke pen bad ki ken pithu ru ya ka khoi ka suba ba na pa snong ki thau ki jomi ba komdei tang kan sukun tang ha ka ni ka ranking ki jomi ta ha ka ni ka ngala banong ka competition henry bangin la man sustain ka baru bangin la ban pentelun ya khoi ka suba namar ka ni ka de ka jibentoy bat ka jing yonong ya ka district jongi hi namar anda bang dan ya kamer ke bakhiang yo ya ka jingkhoi ke subang yo kamer ke bakhiang bar anda bang yo ya ka kamer ke bakhiang ila ban train ila ban kata baru kumjong ila ban pentelun ni kam ki jam ki jongi namar pimla bar kali ka jingkhoi jik suba pimla bar ka ba tam na unyul
dengila ban takkan tamunyut kata ka tashnam kata juni kan long ka khu kade ka jikho jik suba kade ka balong ka bun ha idi ban biang ki toilets idi ban biang ka ka running water ban ta toy deni dan ka toilet dan ka ka khu ka clean na kor ka ya chat ban ki brio ki di ban don ka access te kum bagila don ta ka JJM ka scheme na po PHE ka JJM ban ai hamban ta ki kriye ka ka scheme ka bhana ba kalong link ba ka Swachh Bharat campaign mo na marba ka ka jinghuat te kum ta nga kerpa yaki nongshashnom yaki rapashnom ki ba pher bakin one chakmat bakin shim ka scheme ka ban hapo shnom yimde ban kantat ni de ban nang ban berkhat jingai namar ba ka jingpha hi jom ki priyo ki ba shom ha to ka shnom nang ba kinom don kanu ka jing shitom hadil habur ni de ban berkhat ru nanta kumno bangin yaki merat ki bangiri nginum kan dan ka por mentang ngai se chupelat be yaki masih mentali lawan portlang ki pelat ki masih ki let toka ayu juki ka long ka ice ball ka dan ni ka jing ka benefit juki re haman ki shnam ila ade ba berkat mentang kumno ngin ri yaki kumno ba nginang ban bu yaki hakita ki jaka kanang ba ki bring ki wan nata ki sawan ki bring wan survey haman la ki shnam to kin ai ka surprise te ki de ban yo iken ba yaki mra ru ni de ban nang bar bu hak ki seven ni kumta kanang ba ka shnam ka nung long ka ba jabo ka shnam ka long ka ba khoi ka shnam ka long ka long orderly menta pindale hakan ka shnam ke ek bagi ko aban pet kawai ba ngai kami kin le ki Anganwadi centers kin le ki yengmanie kin le ki yeng school kum ta kerter ba kin pet yang au yapi haga jing mut jona kin pet ki toilets kin pet kuno pi bread ki jabo yaki garbage but kumno ba phi bo ki surrounding ki plastic ki tai kalong ne air ka khoi ka suba ka long side effect patene ka solid liquid management jo biru ka de ka long paka kem juni kha ba lawan mano ha ka no poru kin la ka shnom ka long ka ba khoi ka suba e kumta ma thai kinan kham ai jing kai kham bun ki Swachh Bharat team ta yapi kumno phina ban takken yaki priyo ki ban survey na bani ru nin yo kata ka status ka bade ka ODF plus no okio di kenal ka jingkhui ka we ka kongsan ha namar ba hot ka hardware ka very important. Building of toilets, etc. These are hardware. Very important. Ribun hakishnam tek mina thau ki toilet ki brio ki om nim sonang ban let ban use kila ni smoling kumpa ni prefer ban let chaba. Ringa kermen minta ka penganan kanang yang kisni berkejiwan ki schemes ni ki brio kena kam share kila kam accept. But what is most important kadi ka software kadi kumnu ki brio ki nang ban accept ba ki toilets ni di ban kam ki ka ni de ban kam ba ki toilets ban nginum pendeder ba ka jik pendeder umru kadi ka wei ka ba set ba de ka umru ki di ban nang ban conserve fi ka cleanliness but conservation ki di barakat ki yad lang ka jingkhuai kamne tang jo ka PHE kamne tang jo ka social welfare kamne tang jo ka department of health ka dei baro khat lang nang ba denila ban shop ka
jaka ka bakhoy ka basubat ka taru ka long very healthy maki dia barokat nile barokat ki kapil penurut crore the whole of India balai number ba nimkwa ba kibreu nakajinja bo kinyo ka jipang. We do not want infection to spread out of being unclean. So cleanliness kumbakiong it is next to godliness. But the filaki ban bur ban penlek hoy pinong kibreu kiba koi kiba kya but kiba laku ban ai syaka imlang salam but kumtak terter